incident marred our entire election process. Da ka Jingsaphriang Hallor ka Jingkiu ki nong khai bat ki nong di drugs bat ki kam bamman hakathan u MLA ka Mawkyrwat iba Renington L Tongkar ila Khot da ka Jingialang patba hakashitarik ubnai jiliu ha Mawkyrwat Community Hall ya baro ki nong shimbenta ban Iatai Hallor ki tekimat ka jingtmu ba kongsan jong ka te ka Jingialang kalong ban ya mer jingmut syapang kilat kilinti ban ya le persha ya ka Jingsaphriang u Drok iba Tongkar ikermen scam ba katay ka Jingialang kanlong kabasay so bat ikermen ru ba anla ban syam ya kilat kilinti ban khanglat ya ka Jingsaphriang jong udrok ni dah kerpat dah Jingsaphriang ba pinwan khnang kri biting bangin yo ban Iatai ta ban ya ajingmut ya kene ko wi kejing ka bakum ka dong ka than ni mat menta ba kata kalong ka jingjelai jong udrok jong kinong di drok bat kinong khayi drok hakadong ka than Mawkyrwat bar ko wi ni khop wi wer pi pinwan khnang kri Jingialang emal gidon kam e kejing ajingmut ba kodon yo pi ba kum ka imlang ka salang kum nong ngi yakon ban lat ye kejing hakabakila bon ki family ki long yin ki long sem hakishnong ki thaw pher ki balamat ki kejing da kejing ngam jong ki khon jong ki ban ngam hakejing mlin jong kejing di drok KHASI